Khublei ïa phi ki paralok bad ki parajor kiba ju kyrshan bad kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor sport ha kane ka channel. Nga kyrpad ruh ïa kito ki paralok kiba dang thymmai ba sngewbha phin share, like bad subscribe bad press ruh ïa uto u bell khnang ba phin nang ïoh ïa ki khubor sport kiba man la ka sngi. Da ki kyntien kiba kthang kren poh uwei u player uba la dep shongthait ïa u Cristiano Ronaldo, u la beiñ ruh artat ïa u Ronaldo ba u ong u dei u player u bym ler ban ïanujor bad u Lionel Messi. Kumba ka pyrthei hi baroh kawei ki tip ïa kane ba ha ka football hi dei tang u Cristiano Ronaldo bad u Lionel Messi kiba lah ban ïanujor kum kita ki player kiba kynsai bad kiba khraw tam ha ka pyrthei. Hynrei ka long kaei kaei ka bym lah ban pdiang, ka la pynsngewsih jur ïa ki riew ïeit football ha kylleng ka pyrthei, ka la pynkthang ruh ïa kiba bun ba uwei u player barim jong ka ri England uba kyrteng u Joe Cole da ka jingbym burom wat tang khyndiat ruh u la beiñ ïa u Ronaldo. Da ki kyntien kiba kthang u la kren ha ki social media, u la ong ïa kine ki kyntien: Nga tharai ba u Cristiano Ronaldo ha ka por thiah mynmiet u ju shoh ïa ka khlieh lade da ka singkhlieh bad u pyrkhat ruh artat ba nga kwah ba ngan long kum u player uba tbit kum u Lionel Messi. Bad u la pynkut ruh ïa ki kyntien da kaba ong, lada u Cristiano Ronaldo um lah ban pynjop ïa ka World Cup, um pat long ei ei ha khmat u Lionel Messi bad um pat lah ban ïanujor wat tang khyndiat ruh. Te kane ngi la sngewthuh shai ba une u player u pynpaw ka jingbishni ïa u Cristiano Ronaldo da kaba beiñ ïa kine ki kyntien. Te paralok, tang katne, ngin sa shem pat ha ki next video. Khublei shibun.